Kular Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ya karoi kapar kabahe haka Siliguri koridor bat kentu ya kajing Kershan ya kajing Senshar belalam khmad da ke BJP. Bat job kajing penlong ya ke MRF Mo Grip Supercross Championship hari boy kajing penlong haka sien meningkong haka thai stilami ini. Mentangnya Pashwa Shaki Kubor na keleng kejela. Unang aktien ke BJP ke jela uba MH Kharkrang ula ong bagajing wan rungtu ki brio kadang long kejing ke bakraw ha ke jela Meghalaya ula penpau baga sarkar pedeng ka shimkhia ya kanikamat uba Kharkrang gila pediang burom ya ke Special Intensive Revision SIR jong ka thup kerteng ki nong tap vote ula ong baga SIR kan yarap ban itu ya ki nong tap vote ki bom day hok ha ke jela ulai jing mut badai ban pendep no ya kanika kam shwa ka jing tap vote jong ka council ha Garo Hills ula benrap baka SIR kadeka lat ka bakongsan ban lap ya ki nong wan rung bean uba Kharkrang ula penpau ru ya ka jing Shania ha ka jing Kermen ban job ka BJP ha Assam bad ha ka election ha Meghalaya house name arajar arpupra. See, influx has been there, and it is only now that we see the central government, taking a very serious stand about it. Subsequent governments in the past have not taken any action. It is only after the BJP came to power that they took this illegal influx as a very serious issue that has to be attended to without any delay. And the SIR is one of the ways and means how to, how to identify these illegal immigrants who have come over to our country and to our state in particular. So, now the government is all out to ensure that, this has to come to a stop at one point or the other. Kanigrims kelas dang ya kajing pensngau tho pat ba ka bakraw halor kajing no sin yang ya kidkhot met hakeleng ka jela Meghalaya u director Kanigrims unalin Mehta ula ong ba uwe unong ai jingarap ula ban pen em ni pen bha hadu san phongut ki jing em kani kajing sedang ka tho ya ki school ki college bat ki pat ba baro ula kedau ya kajing yo I jingai jong ka jela wat hapreng ki jing artatin ha ka biade ba kajing ai jingarap ka State Organ and Tissue Transplant Organization kelabu ya ka Nodal Center Hanigrims ka jela Meghalaya menta kadang duna ki jaka ai jing sumar ka bapenlong ikinong pang banwat jing sumar shabar ka Nigrims ka tmuru banbu ya ka Free Artificial Limb Center ka badang up ya ki jing minjur. So we conducted an awareness program yesterday where even the officials from the state were here, and 400 odd people participated in this program where we extolled upon the importance of organ donation and how organs donated by a deceased person could benefit multiple people. For example, kidney, cornea, sight, heart, lungs, and there are multiple tissues that can also be transplanted. So they can give life to multiple people. A state-of-the-art artificial limb center will come up, which will provide absolutely free of cost prosthesis and artificial limbs to the people of Meghalaya and the entire northeast region. Ya ka Bernihat Police Outpost lakin tiu kerdan sya ka Police Station ka Bopura. Ya ka ngajing play pat ba lapen long ha IB Bernihat bala play daw MLA uba Sostedes Sotun. Ki he officer bakentup ya DIG u VS Rathor bat u SP u Giri Prasad kilayadan lang ha ka sngi. Kajing pen kela katmu ban pen klan ya kajing tei jong hipulit bat kajing pen jarian ki he sarkar kila yathu baka station kan pen yat kambon ki kam an bat ki kam sin shar ha kathan kam men shwa la ha ban pha ya ki mokot dema sha weipat kabla wan ra jing e ya ki nong shong snong kani kajing le lakmi lenti bakan pen bha ya ka por ban jubab bat kan pen bha ya kajing shngan jong ki pat ba ha ka te kathan. Ka KHASI Authors Society Jawai Unit kala penlong ya kajingalang patba hayau musiang. Kajingalang kala khot ban itu ya kaktian KHASI kom kaktian preng jong ka Meghalaya.
U Presiden ka KAS u Dr. Nonglat ula kentu ban penlong ya ka dorbar kerpang jong ka yeng dorbar tauan hapo u benai jeliu arhajar arpun riu. Ula khot ru ban pentip syaka sorkar pedeng ban penrung ya ka ketien khasi hapo ka artikel ka basan jong ka riti sensyar kari. Kinong kren kila banjur ya ka jingya teli hapadeng ki pajba ki seng sain perthei bat ki MLA ban pen urlong ya ka thong. Kani ka jing pen sngau thu pajba kala dep ban rung ha ka sor nong ston ba jowai ru. Harian kani kan po sya kli riat mairang mau kerwat nong po sora bat kiwe ki jaka. Ang thokot kan long ka industri ka bahetam ha ka jala. Kidukan ha ki yeo kinbun kidukan kot khasi. Komba kalang menta kidukan kot kidai tang kidukan badi ki kot parang ki kot English. Hendiat hakendang labu ye ki kot khasi namar puli khasi habaro ki subject tang hadu class 5 ngamong bangim don kam ni kawai pat ke jektien lane ktinong wei ka English kalang ka don kam ngimdei banong ban lendet ban klet ban nang English hanrei ka ktien khasi kadei ka banengkong kinang kambon ke ktien katanang ba hanrei ka banengkong dei ka ktien lajong ka ktien imei kaktin ipa. Kaladon ka jingjia ya takhu kali hapreng kawei ka kali selerio bat kawei ka boss hajan kashnong sadew. Katei ka selerio ka badon ya number ML not san AB saw R sound rio kadei ka bawan manamau plang. Katei ka boss ka badon ya number ML not san K lai RR pra kadei ka badang ya na shillong sya mau kerwat. Kani ka jingjia kala jia hakapor saush pawa janmit jong kasni sa jan. Layat hu bakati ka kali kala tenra ya ka boss kat ba kadang persyang banyai lat ya ka wei pat ka kali. Ka jingsha tenra kala penlong ka kali banyai lat na ka surok. Ka wei ka long kemi kala min sau jur bat la penkit ya ka sya mau plang CHC. Kat ba ki pulit kidang penlong ya ka jing tokin. La penlong ya ka exposure visit halor ka waste management kum shibenta jong ka clean amlarem campaign haka khatwei tarik yayong arhajar arpun rio kani ka jinglet jingo ka longru kum shibenta jong ka jingrakhe golden jubilee jong ka amlarem subdivision ka badai ka subdivision ka baningkong ha Meghalaya ban kinjo ya kani ka kerdan ka jingtmu jong kani ka jinglet jingo ka long ban pen i yaki pajba bakin penyat kam yaki jabo hakiru kom bathamai bat ban wat lat kumno ban pentre kam yakini hakishnong bat ki jakarit kinong shimbenta kila let jingo ya ka Martin Waste Processing and Disposal Site hamaulai ka ba penyat kumba arspa ton jabo man kasngi nakini palat shispa san pauton lapen kala pentre kam biang bat ki wei pat ki jingdon kam Umentri ke sorkar jela uba la kemen remboi ula banjur baka waste management kam day tang kabenta Mariang henrei ka deiru kalat kamai jakpo ula ongru ba kane ka jingya kendu kan yarap ban pentre kam yaki rukom babha ha amlerem bat ki benta ba marjan nangi hani ya kata mensen ba ngende ban pret pat hari kinya ba kinyut kinde kinyut ide di banlong spa na kabenta Johnny, ka amlam ka laphoy, mangas ni kang khoy manmet, labi ng step, tamba, minangkam ya kata jaka kaban, bread ban recycle, ban let ban pendi, ini tak ada kejingwan jumi jongki sene, kalau bagi latang ban learn, dari yang kalau ini kamlong complicated kumbat yoi, handai ni sedang na ibarat. La rakhe ya ka shat sukara arhajar apun riu ka shnong mutong East Giant Hills ya ka jing rakhe la penlong da ka sen right shnong mutong hapo ka phang pedeng jong ka call short we MLA ka than uba kermen shilla ula wan banya shimenta kum ukongsan ringkat bat u deputy CEM uba laski rembai kum usembut kongsan ya ki jing shat ten rai hakiriam ten rai la pen i da ki kin hon bat ki khenna kinong kren kila penpau ya kajing adai jong katamasa bat ka rep karyang kajing sngongo ya ka mariang bat kajing penne pensa ya ka kolshor kinong yalam kila kedau ya kajing donkam jong kajing ya teli kajing ya rap mar kaliang bat kajing penpo ya kiriti dostor sha kisamla ukongsan ulakin turu ban sumar ya ka mariang kenthop ya kajing thung ding bat kajing ya teli ha ka emlang salang
dak jing start yung ki basian hako bucu tip i yagi ite ki content ya world environment yi jimut ke world environment de tawo ki basian dak ke mayan ki yong ki depan cenagi depan mangi lamba yang ke chat cukra hako i ya jing e kuble go kerpang ya ke member yang yong i mak sang soro milo om dak jing start yung ki basian depan ni tok langi ya ke chat cukra cirup ke niam ke rukong ke yong i hako pernek pensa ya ka yo lese boy di ongi ke chat cukra do burom e ke member yang boy yo lese kat tu kan nim em gu burom ya ka ande sa komeni ong dak jing start ki basian da bogi bad da chnagi ka hakte gadur wo tip i uperlai lang ka cirup wa ke niam ke rukong ke yong i Mentapat ngenya phai shiki khubor na keleng ka than stilami ngi Lapan long ki jingya ki pat ba ha uripok bat ukrul halor ki mat ki ba pher na ka weipat ha uripok lapan long ya ka jingya pat ba bandawa ya ka hok halor ka jingjia ha trong laubi ki pat ba no ya ki la ya pat ba na do madan lamboy khong shado ka jingking overbridge bat ki sa phai biang kila dawa ban penlong ka jing tokit da ka yeng bishar bat ban pen shitom ya ki tu ki badan benta ha ka ni ka kam Hagajuk kapor ha ukrul la penlong ya kajing ya ki pat ba halor kajing kem ya unong ya lam shnong kinong ya ki kila pen pauru ya kajing sngokia halor kajing don jo ki kam khayi drok bar ki kam le no hakathan ki bor sin shar ki dang pet ngor ya kini ki artli kajing jia kat ba kajing dawa ban pen shitom ya ki bedon kti ki dang beteng मैं उरीबो ओपन ब्लॉक का जनरल सेक्रेटरी हूँ मेरा नाम है समोम ध्रुव सिंह आपका डिमांड क्या है और ये रैली कहाँ से शुरू किया और हम लंबोई खोंगनांगोंग का ग्राउंड से शुरू हुआ है हम लोग ओवर ब्रिज तक जाके हम लोग को वापस जाके हम लोग फिर लंबोई खोंगांग तक पहुंचना है और हम लोग का डिमांड है क्योंकि जो कुकी टेररिस्ट लोग जो हम लोग का बच्चा लोग को बम से उड़ा के उसको मरवा दिया इसलिए उन लोग का ऊपर में गवर्नमेंट की साइड से और उन लोग का जो जुडिशियल इंक्वायरी वगैरह वो लोग करने के लिए हम लोग ईमान कर रहे हैं Ukertong kaseng AJP ukun ki Chaudhary ulalet hajir hapan bazar police station kani ka jinglet hajir jong u ka de halor jingdon benta haka mukaddama ka biya day bat ka election ar hajar arpun riu ki pulet ki lapen mi ya ka jing pentip halor ka jing kan no pen ken ya ka model code of conduct U Chaudhary udang aireng menta na Guwahati Central Assembly constituency ki officer ki lapen tip bakani ka jing khot hajir ka de shi benta jong ka jing tokit ka badang ya chakmat Ukertong ulalet mi halor kani ka jing sha khot hajir bat ulaya trei lang bat ki bor ba halor ki jing tokit ki babania ki dang ya chakmat halor kani ka jing kan no pen ken an एक एफआईआर लॉन्च हुआ था मेरे अगेंस्ट कुछ फॉल्स एलिगेशंस लगा के तो मैं यहाँ पे स्टेटमेंट देने आई मैं बहुत खुश हूँ कि उन्होंने मुझे बुलाया और मैंने यहाँ पे अपना पक्ष रखा और अपना स्टेटमेंट दिया और मुझे पूरा विश्वास है सिस्टम पे वो इन्वेस्टिगेट करेंगी और अच्छे से करेगी वही इतना ही बोलना चाहती हूँ मैं थैंक यू सो मच mentanginya phai ki khubor na kelengkari Kanong ruai bapau nam ka Asha Bhosle kala khlat no hakarta ka bakhandai pu arsnem karta ha Breach Candy Hospital hakasni ublei kani kanong ruai kala sha sumar haka khatwei tarik uyayong nakadaw jong jing tlot bat ka jing pang haka shadem ki he jong ka hospital kila yathu bakala sha kta haka bandring men sim la yathu bakadaw jong jing khlat ka dei haka jing bom la trei kam ki khot met ka Asha Bhosle ka dei ka wei na kinong ruai bapau nam jong kari India Kajing klat no jongka kapen i ya kajing kut jongka wei kajuk hakarwai ka siaw ha India. Menteri rang badu ka ri Narendra Modi bat ki wei ki nong yalam kila pen pau ya kajing sngaulem halor kajing klat no jongka. Menteri rang badu ka Maharashtra u Devendra Fadnavis ru ula pen pau ya kajing sngaulem. पूरे भारत के लिए और विश्व के संगीत प्रेमियों के लिए बहुत ही दुख की बेला है सबसे वर्सेटाइल आर्टिस्ट के रूप में जिनको जाना गया ऐसी आशा ताई भोसले इनका दुखद निधन हुआ है
Menteri rang ba du kari Narendra Modi ul ajing kren ha kajing lang yalap election ha Siliguri mentakasngi ula ong baka sarkar padeng kadang trei ban penroy ya ka Siliguri koridor ha ka rukom ka baheb ha kani ka koridor ka longkum ka khardop bakongsan syakathan chetela mi ngi Modi ula kentu ya kinong tep vote ban kirshan ya ka jingsen shar da ka juk ka sarkar ha ka jella bat ki benta padeng jongkari na ka benta ka roy ka par ka bastet ula ong baka West Bengal kan sayoi ya ka roy ka par ka bakio state arsha Hagajuk kapor palat lai point riu kulur ngut kinong tep vote kin sa tep vote haka wat baningkong jong ka election ha West Bengal haka arpulai tarik uyayong. साथियों आपका ये स्नेह ये आशीर्वाद यही मेरी सबसे बड़ी ऊर्जा है यही मेरी सबसे बड़ी प्रेरणा है जब 140 करोड़ देशवासी जब बंगाल का हर एक नागरिक मुझे इतना प्यार दे रहा है इतना आशीर्वाद दे रहा है तो मैं भी आपको वादा करता हूं मैं आपके लिए अपने आप को हर पल खपा दूंगा जीऊंगा तो आपके लिए जीऊंगा जूझता रहूंगा तो आपके लिए जूझता रहूंगा Lapen kup buram ya kanong seng jong ka project empathy ka Vibha Lakhera da Vice President kari India kajing itu kalawan ra buram ya kajing trei jong ka hakik Henrius nem baladep kani kajing pen kup buram kalalong ha Bharat Mandapam hakapor ba penlong ya ka National Conclave ya kani kajing lang lapen long da katanat science ba technology ringkat bat kijaka puli ba ya trei lang ka project empathy kalapen let jingmut hakabakentiu ya kajing snaurit lengba kajing pen snau thu ba kajing ya trei lang bat ka imlang sa lang kala khera kala ong ba kajing pen kup buram ka dei jong baro ki banget ha kajing snaurit kum karukum im kajing lang kala pen pau kajing tmu ban pen roy ya baro bat ban pen kup bor ya kipat ba mentangnya pa shiki khubor na keleng ka perthei Ka United States kalapen scam ba om shim ladan kano ka jingate soskular bat ka Iran hadin arphuai kenta jong ka jingakren u Vice President jong ka US u JD Vance ula ong ba ki jingakren kilong ki badan jingmut Henry Kim shim lapoi shakarai ka bakhadu ula kadau ba ki jingapher ki bakongsan hapadeng kini artali ki liang ki dangsa klempat la ban penbet ka US kalabatai ki red lines jong ka bat ki benta bala ban pediang ha ka jingakren Henry ula ong ba ka Iran kam shim la pediang ki kendon bala terwa Kawai na kimat ki badang sa kum kajing sngaw kia kalong halor ki kam nuclear jong ka Iran. Kajing bom poi sya kajing ya sngaw tho jingmut kawan ra ya kajing artatin halor ki la jing kren penbet hakipor banwan. We have been at it now for 21 hours and we've had a number of substantive discussions with the Iranians. That's the good news. The bad news is that we have not reached an agreement. And I think that's bad news for Iran much more than it's bad news for the United States of America. So we go back to the United States having not come to an agreement. We've made very clear what our red lines are, what things we're willing to accommodate them on, and what things we're not willing to accommodate them on. And we've made that as clear as we possibly could. And they have chosen not to accept our terms. Mantapat niya pa shiki khubor ya lekai. Ka annual school sports and athletics meet arhajar arpun rio harangkat bat ke inter school athletics meet kalakut no ha Gorkha Patshala High Secondary School Mauprem Menteri ketenat ki kam yelek kai uba wailat miki shilla ubalai shimmenta kum ukongsan ula penslor ye kisamla pule banya shimmenta hakijing yelek kai nalor kijing pule na kabenta ka bha kamiat ha barok kiliang hagade ka limpong layo ye kijing wan ye shimmenta jong ki babur ki school ki bapen I ye laki jong ki sap ki phong kajing atrai lang bat ka mensim yelek kai ka banang ye kentiu ye kijing kot jingkhia bat ka jing kren ha padeng ki samla pule
we have passed the policy which call Meghalaya Sportsperson, Meghalaya Outstanding Sportsperson Direct Recruitment Policy, where under this policy, whoever represent the state and bring medal in national game, Asian game, South Asian game or Olympics, they don't need to wait directly, they will be given government job. Ka second Eastern West KHASI Hills Inter-School Cricket Tournament Arhajar Arpun Rio balapan long dekat Eastern West KHASI Hills District Cricket Association kelas dang Hamadan Mairang Mission hakas ni thok dieng kanega limpong katmu ban kentiu ya kasap kapong jongki kena samla ki badan sap haka cricket haka bashipau tuli ki school ki blaya kop haka under 15 jongki shenrang bat riu tuli ki school haka under 14 jongki kenthei haka sngi play ka Mairang Vidya Jyoti Inclusive School kala penrem ya ka Mairang Presbyterian High Secondary School haka jingele kai jongki kenthei dak ba be ya ka thong ka ba prapo ar run haka ba ka school Mairang Presbyterian kala sha penhap no barok ki wicket bat la ban tiet tang san pra run haka jingele kai jongki shenrang pat ka Mairang Vidya Jyoti kala ya khun persha ya ka St Thomas High Secondary School. Ka school MDC Multipurpose High Secondary School kalalong ka ladu habaro kijingile kai haka block level inter-school athletics meet arajar arpun rio kablalong halau kentang mauplang balapan long da ka mauplang sports club haka ni kalimpong layoi ya ka jingwan ya shimbenta jongki school baper kibiya kop haka jingile kai haki track bat madan ru kumju ka BDO ka Tolino Chishi kalai shimbenta kom ka kongsan berkelapen slori ki samla pule banya shimbenta haki jingile kai sports nakabenta ka bha kamiat habaro kiliang yakani ka limpong lapen kot daga jingsam khusnam daga ba itho ikinong job haki benta baper bakin thup yaka khusnam best march pass nakabenta ka school St KHASI Secondary School Mauplang. Ka MRF Mo Grip Supercross FMSCI National Championship kalalong bat kalakut no Hamadan Kurkalang. Kani ka jiya kop kani ka sian ka baningkong balapan long ya kani ka championship hakathan ti lami ngi. Lapan ya ka ka jingkershan na ka Meghalaya Motorsports Society. Unong kentiu ya kani ka jingile kai Usyam Kothari naga Godspeed Racing ula khot ya kani ka jiya kop kom ka jing penlong ka ba job. Ula kedauru bakathan chetela mi ngi kalasha kentup la slemha ban penlong ya kadika championship hakani ka jiya kop ki don ki jingele kai haki kerdan baper bakentup ya ki khna bat ki blatbet ru kumju kinong nya tuk ki lai shimbenta haki jingele kai qualifying rounds ki jingele kai pentebet bat ki jingele kai bakut ki dog shimbenta na ki than baper ki lai khon ban job ya ki jingya kni nam ba khli du kani ka jingile kai kala kring ya ki jingwan tu jong ki trai snong bat ki paj ba ki basngotanat ya kani ka jingile kai kala pen paru ya ki jingkieu jong ka jingpau nam jong kani ka jingile kai nya tuk ha ga jilla Meghalaya. Timentapat nganyapet ya kejinglong jingman kasun meneng hakeleng ki benta jong kejela. Hatura kajing kreat kelong khat khandai degree Celsius, par kajing shit kelong arpapra degree Celsius, kajing ngam ka hau matakasi kelong sapun rio na kashispa. Haba pai pat chenong ba shilong, kajing kreat kelong khat sun degree Celsius, bar kajing shit kelong arpaway degree Celsius, kajing ngam ka hau matakasi kelong san pusau na kashispa. Kan bah jawai pat kajing kreat kelong khat sun degree Celsius, bar kajing shit kelong arpaw degree Celsius, kajing ngam ka hau matakas ngi kelong riu puway na kashispa. Kasun beneng kandum lo hatura shilong bat juai bat kalaru bandon kajing hap slap ba malumala hagi babon ki jaka. Shwaban poi shaka bakut joka tup kubon nya pe biang sasisian ye kimat ba kongsan. Penpau jing sngokia ka BJP ha Meghalaya halor ka jingwan rungtu ki brio nabar kirshan ya ka SIR ban itho yakin nong tap vote bomb day hok
hashwa ka election sha GHADC. Klat no kanong ruai bapaw nam ka Asha Bhosle hakarta bakhandai to arsnem nakajingpang cardiac arrest ha hospital ha Mumbai. Kular umentri rang badu kari Narendra Modi ya karoi kapar ka bahe ha ka Siliguri corridor bat kentu ya kajing Kershan ya kajing Sinshar bala lamkmat da ka BJP. Bat job kajing penlong ya ke MRF Mo Grip Supercross Championship hari boy kajing penlong ha kasien meningkong ha kathan ste lami ni. Tepan lok atung ilapoi syakabakut jong katup kubor jengi mentaga janmiet hadu bene syembiang bat pi la syai kesngi kublai pi barok.